Ka Commissionerate of Food Safety Meghalaya kalapan mi ya ka hukum ban wenglot mardor ya baro ki mar balatho ORS drink lani ka kintin ORS ha ka no ko rukam ba syukur na baro ki dukan pharmacy bat ki klinik ki badan ha ka jela. Ha ka jingpen penapat ba balapan mi ha ka arpuai tarik nai wiang ka Deputy Commissioner Food Safety Enforcement ka kong DBS Mukim kalapan pau ba kinong de lang wholesaler bat kinong de pateng distributor kide ban penpai no mardore ki ba kum ki mar bat ban penpai pat iki shagi company ba penmi na ka benta ban bo da ka weka kerteng ka balong kat kum ka jingbtha ka FSSAI. Labatha ya baro ki wholesaler distributor baki day ban penpai no mardore ki mar na ki dukan baki de ha ki yo ki had kentop ki pharmacy bat clinic bat ban pha pat iki shaki company ki basna bakin ai da ka kerteng ka bakat kum ga jingbatha da ka FSSAI kala ong. Labatha ru yaki bakin board ya ka standard operating procedure SOP balapan mi nang ban la ban lap din pura. Kajing kmi bakajing penyat ya kan kam kan long habaro ki officer balabu bat ki food safety officer ki badan habaro ka we ka jela kala benram. Kakong mukim kalau ong bagan ka senjam balashim kalong kat kum ka jingpen kam ya ka hukum jingpen syai jo ka FSSAI ka balapan mi ha ka katsan trik risau arja arpsan ka ba ong bakum kini ki jingdi ki dei ki bala ai kerteng thok bat ki baya lambak la namar kim shim lakon ya ka rukam shna ne ka standard jong oral rehydration salts ORS hapo of food safety and standards regulations. Ka FSSAI kalapan syai baka jingpen kre ya UORS ka day na kabenta ka jing sumar jingpang bat omla ban syudi bat penyat yoweki kum ka jingdi. Kino ki mar balapan dan kam ya kintin ORS ha ka jing som bandi pat ba ka day ka ba ai kerteng thong bat ka baya lambak la bat ban weng no na ki yo ki pharmacy bat klinik klem dapen slam. Ka commissionerate ka kentu ya ka jinga trilang bapura kenang man pentik na banyada ya ka jing syak ya lambak la jong kinong pendan kam lingba kini ki jingdi ki bam ya ham kat kum ka standard.